Markhmat bat Riewkhmat. Markhmat bat ubah Ardent Basaïawmoit. Yang sebab yang pi baru kita pej akan ni ke program Markhmat bat Riewkhmat. Bat mentah hang ni bat ngi don iba Ardent mila Basaïawmoit. Iba la long teng ru presiden juga FKGGP nong ilam sengsain partai bapau bat kunjuk mentah bubat ya kam kum presiden juga HSPDP. Ba Ardent ka jingkeli ka baningkong ka ba ikwa ya ka ban bo kmat jongpi kalong hak bedai kai ka ba phi hak jing eper hadien da phila eno ek kam seng balang bat menta philong kum nong tho an hangte po Meghalaya Legislative Assembly hi ka jing eper hi apreng kum unongelam seng balang bat kum unomi kmat pai ba kalong ba hakapor ka bangi dang don kum ki nongelam seng balang se ka rukom perkhat kadang kham lung ka rukom perkhat kadang kham songshit bat ru ka kam ga bangi ngitre kalong kala khami pher naga bangi ngelelet be chiki paj ba bani khi prasha ek sarkar halor ki jinge ki baka jai ben rekoi kando kadba kum unomi khmat paj ba pat daladi phio ek lat banra ek ta ki jinge hapo kayeng dorbar thawan te bat ru le se hakar kom perkhat kat ban nang ya kipor ngasngo ba kala nang wanru ka jinglong rangba hakar kom perkhat ban nang kham smuthu khamba ya ki jinge ki ba ka jai ben kai kndo bat ya ka e ka bangi ni de ben le kum ki nongelam hakale ka banta jong ka sanima sansima nama ba phidon mentaru kum kaliang persha kum tau nong mikmat kum jor nong thoan de kum ba phiong ba kum kisang balang phio ya ka ban ya ki persha henre ba pej akan dikejuk ke bamenta imsim lala bani iba kiliang persha kiyo i ke banyak keren hak bay David kimat ke babon bay pajba ya syam jinge pi kalong hi ke jing sha ba kat bang yo lat e ke por nagaleng ka jing kum ki khot ki bron hakliang persha ngela persyang ban ra i ki mat ki bay day bangin ya tai hapo ke yang dorbar thawan tenrei ke jing lingkot e jing ko por hakaba nagaleng ka assembly ringkat bak sarkar kilai penbet ya ka sin shong dorbar badi ki sngi ka bangin shong dorbar kala bu jinge shisha ngi bangin yo ban seilut ya ki jinge ki bangin de banekran ka woina ki jingduna e ka por ka de ha ka por kli jingkli ka kanta kli jingkli ka ba pen no man simingi ba ka ba pen susi ru yangi kem kinomi kmat pa ba ke bala pen shitom ban pa e ki jingkli shapo assembly de ki potli ki jingkli Henry hakabukut jungka session ladangi pek ngenyo bani rentang kendiat ki jingkeli namar kapor kalong ka lingkot te pisung thu kalong ka jingduko ka bakrau bat ka jingduna jugi sngi lada phila pet bha lada phila bishar bha khamtam hakini ki kendiat por phin iba nagaleng jungi ki liang persha ngilai le kapla ban pen kam lut ya kapor ka bala mang kat haru bakala penlong ya sarkar nakapor shakapor baken habban penjlan ya ka kenta shong dorbar hakini ki session ki ba ngelayo ki ga ba phi i ka jingdon kam ya ka ba deban le abai de kita ki jing e ka ba kinomi khmat ke kendo phi kai ka bang ngasode ba nagaleng ka assembly secretariat ki dei ban wanra ya ka senjam ka ba kumno bakin ra ya ka mat bakin ekran kumno ban pin bon le se ya ka kenta lakalong haka kenta kli jingkli lani haki sngi banshong dorbar khanang bangila bani tai khambon ye ka jinge joki pai ba kindia da bai dei pat namar ba phila long teng ru president barim jongka FKGGP de kedon ke ba kidon ke jingkren ye ka menta mangi iba pon kinang ilam seng balang kila yele ka benta ka jongki banyo pendong kli cha kam seng san perthai kai ka ba phi hato kadil ta kam seng san perthai ka de shisha ka linti ka plelat eki wat nak bentai ka bakin pen pau ya lejong ka kerteng ka jongki ba kumjuruk bakin kin show ka spa ka bakin yo lat ka ban yakun ki election pi hakapor ka bangi ngi mi shakhmat bani don batai ki seng balang ngimi be tanggawi ki jingmut bagata ka long ban yakhi ban yeng ban pesu tho yi ki pa ba haigwi bat shibun ki jinge ki baka jai beri kai kendo batru ban yakhi persha eka sarkar lingba ki jingi ki ba hakirukom ki ba pher ki ba ngile jiponlong bat haki por ki ba menchwa kani ka jing ngani thu eka ba ngasmu thu ele shimet
haki por ki pemensua haka por bangi dang don po seng belang kham tamil di ngadi uba isi tam me ka politics ngamdu khamdon hiru ya kata ka jingshir hem ha bidi baka politics hendre onda ki sngi ke la ya onda ngilalong ki nongelam kum ki nongelam juga seng ngi smuthu habang ye kendo ya ka sarkar ka ba kuman ka ba mutulap ngi smuthu batang kum ki nongelam seng bhalang le se kanum la ban pen poy ngi shanu la ni ban pen orong ye ta ki jing tawa ki jingi kawan ka jing suthu ba pleng ka dei be tang hi ka sanhima sima ka bla ban wengi ki jingi lani bangi la manong hakte nong wei ka pol kal wil lingba jong ka sarkar kadi kata ka baktik jingmut bat ban nyat yanga shimet hi shaka limpong jong ka sanhima sima bat le se kila ban ki wei pat le se ki ban ka rukom prakhat ka bakum kata ki ba ki smuthu ba tangkum ki seng bhalang kem lam le ki ba jiet no ye ka sin jam ban king atyar da kalinti jong ka king atyar namar kata ki sami ki seng le no akti ki por ki ba klan ki ba yeng ha kata ka nungrim ki ba kwa ban shakri ka cha bre bat ni so ba ka jingkhot ka jing ka dei shagani ka banta te ndrai banong ba ki seng bhalang hi kendei be ki ka jingking nakamta unu ngelam ba un pun shaka seng san perthai na thai kata ka no ka ba bakala shibone namar ba nye i ba menta hi ba karukom kalong kumta kadai tang namar ba ki ko ban kenjo lem kum long lem ki we phi dei namar kata ka raw ka don kam ka jing start jo pai ba hangni bo pai ba ude manong ba start ban bishar laga dei yenu la rianga la ni dei yenu bo pai ba un pet ken unum long pai ba unum shushim da ka jing sngo mo ka jing sngo shongshit ba wei be kilawan na ka seng bhalang le se ke dei bi tang ma ki ban mi shkma renga ngam i ba ka nungkum ta don shibon ki wei ru ki re rang ba ki samla rang ba ki long kemi wat la kim pat don banta ha ki kam seng bhalang hendrei ki ba don pat le se ya ka sap ban shakri pai ba ki ba non ni ka men sim ban shakri pai ba mo ki bala ban ai ka jing shakri pai ba ha ka banta jong ka san hima ka san sima mar taban ong ba dei tang ki bon na ka seng bhalang ken long ki ba bit le se nganama ban pedeng ya kata hendrei donru ka donru ka jing shisha ni bala ki samla pat ki dei shisha ki ba don ni ka men sim ka ba thang ban shakri hok ya ka jaber ke layo e ka lat ban shakri ling ba ka seng bhalang ka long ka lat iki le simo bakin yo ban shakri ya ka jaber yo bala ki wan sini daga min sim daga jumur khat ka ba khot ka ba suba ban beteng ye ka jing shakri pai ba hakani pat ka limpung jong ka sanima ka taru kan dei ka wehi ka jimu to nam taki pai ba kindiat hadien ba pila e ya kasang FKGP pila shim ya senjam ya kun po nongkrem constituency to ko por ba pia kun ye ki kita ki nongelam ki ba ratba ya ban shu ong no angni na po nongkrem constituency ta kinu kilat kilinti pila play le de ya ka ba pin yo hi ka jing kershan no pai ba phi kumbang ongi phi ba ka politics ka ai ka ba nga ya linti mo ka compare na mar ngam de e ubri ubangam ha ka politics ba ubara smutna ya kana ru ka singi ban kong ka andrei ka dei tang ka jing i ba dei tang ka ni ka ba la ban pen urlong i ka jing kwa ki ba ngadon nam ta ka jai man riu nam ta ka ri hi bro koi bat ka sin jam lani ki nongrim ki banga ngawan shu pat baru ki compare na ki wei pat ki nongrim ka ki wei pat ki bawan ka politics daga banga lawan shaka ni ka limpong halot ki nongrim ki ba scam ki banga nget bangan let shu pat ba umdei daga bangan thet ya ka bot jing ki pat ba umdei daga bangan khawai kiat iki pat ba kamdei bangan khawai dawai hayeng asem banga shong rei banlet tang daga bor jing jing pin sotho tang daga bor jing pin sotho iki pat ba ki pat ba kin tip kumno ban jin no mi khama nang ta ki pai ba kin tip ka eka kamram jong no mi khman nang ta ki pai ba shushu kin tip ka eka hok ka jungki te halor kata ka jing persang ban pin smuthu ye ki jing mut ki jing perkhat jo pai ba da ka ba le se kata ka jing le jong kala pin ngo ba kala pin artatin wa di nong kershan jong ha to le se da kan ka linti ubar den ula mo ban job election kham tam ha banga kren persha ye ki jing snio ki bakta ye ka imlang salang ka bakta ki khon samaji persha ye ka kya ka por election bahadu matanga kren be ya kan ka jing snio jong ka kya namar ngai i bakal bamdo ye ki bong ti samaji ngai bakal pengam mi ka jai bro jing ti namar kata ka ka compare ka senjam ka bangashim tebrenga so ban aingu yublei bakata ka jing persang ka jonga ban let kata kalenti ka plilinti nga bangan yo long o emle jong konong krem constituency bat ban ye biteng hakta ka ju onong rem ka ba kidiat ba aden na por ba phialap election ka snem ka ba pisdang ban yakun election kladon ko ka jingja ya ka ba phila jaw umman dei ba bon hi kimtep na ka daw ayu bat ato kita ki ummat ki ba phila jaw hadu kanu phila la ban pun urlong na mata kane constituency ba fi mikman ka e ka ba perlong yang aban jaw ummat ha ka to sni haba pidon ni ka ji yala ka jong ka jet rio nadu ka dono
But apa pi I kini ki pat ba ki ba lui hakmat jong pi. Ki ba pe shapi kum unongelam. Lani shak weiru kum ki nongelam bakin ai ki jing shakri. But apa kini ki pat ba ki sha thok ki sha syukor. Nakapor syakapor. Lani la shim kabu ye ke jingbi ke jingki. Ha ka jinglong beri ko kata. Ya ke jukom perkat ke jingpi. Ka kata ya ka dono ke jingpi. Kadi kata ka bar penlong ya bangan jau mat naman nga isne yuni pat ba. But abang apik ya kata ka jingkermen juga jai ber nga im baka du jingkermen ki bakum kitu ki por. Tenrei kum bakalong. Hoj lesi pitip ngampat don hakaliang juga sorkar. Leni ngimpat yo ekalat. Bonong bangin kan syong haka ketiga jeng ban penondur ya kajela. Dari kum unomi kemat pai ba. Kum UMLA jong konong krem konstituensi. Hapa dengi jing trot ki babon ki bangadon kum ubriu. Hapa dengi jing duna hapa dengi jing ki babon. Nga persyang ban le ya ke ke babha nam ta jing ki pai ba. Dei namar kata kadau. Ngala job RTM nang ni napo nong krem konstituensi. But haka election MDC ke bagi kuno arjar khat saw. Nga klem pelong tanggawe ke meeting ru. Te kata hi nga trai kadai ke jubab. Ya ke jingkli ka ba pipi kli kumnu pilala ban penulong ya kita ki jingtmu ki bon ki jingtmu ngampat la ban penulong ngampat yola ban don ka sarkar ngadang don hakaliang jong ka liang persya bat tangkum UMLA tenrei la di pai sha ka par ki pai ba jong nong krem conference ki I ba kum UMLA ngala persyang ban le shibon ki kam penroi haka constituency ban le shibon ki jingmentoi nam ta ki pai ba bat ban pen kam hok ya ke scheme bat ban ya sa ru ya ki jinge Kai ka banga suta kelong bangala ngala job hakawi ke bentah ban penrung haki pai ba jong ka nongkram konsumsi ya ka mensim ban ya la ka jong kori bat ya la ka jong ka jai benre. Kindia do kita ke ba philadap ya ka ban no senyang. Hakini ki sengi ki ba menta ye I ki don bon ki jing keno persya ipi. Na kinong ikmat ki bla ki berem jong ka ne konsumsi. Ba shim la don keno no jing no senyang. Dei te tang hang ni hang tai tang ki surok. Pat re shim la I pat ya ka ban long lada yenu jor ba kiwi konsuensi kai ka ba pidon ban ong kai ka ba ki ta ki ba piong mo ki ba kan tho persya ban ong ban yenu jor ti kila ban yenu jor ai ba kin nu jor ka nong krem konsuensi bat kiwi pat konsuensi ki ai kita ki konsuensi ki ba ki ong ba ki roi lani ki ai kita ki konsuensi ban ong ba ki kiu hakiliang ayu ki kiu kadi ban shai pima ban syukran umdum ban ong bu khamle ai ha ki babon ki school hang ni ki bangi penyo ki bar kiu shaka kerdan mo shaka high secondary ki ba kiu shaka kerdan ki ba yo ya ki jaka banile matric ka kot ka khya ni wanra ngi kentiu ga dispensary shaka PSC hato kita kim dei ki jing persang jonga kum UMLA ban trei pi ban syukuno lese khamtam andala jan collection kalong besuk tendri lara kita ki jingkno gi jingki kilong gi besong ne baling andang job biang ya collection bat baling andang yo nama ba kadon ka jing ong ba ka jing pha ya ka ban ya khun biang ya ba HS shala balong MLA berem kumjur MDC berem jong nongkram konsensi kadai namar ba UMLA ba menta ula fil shim la ya ka ban penurlong ya ki jing dawa ko jong pat ba dina ta ka daw ba sa shim ya ka sinjam ban 15 biang shika politics Hi let's say ka jawab hi ya kita boro kan syai ho arjar khat phra tendai khnang ba phin syai ka jing pha yo HS sila shanong krem constituency kalong kumnu ban pintikena bau ba Ardent UMLA jong nong krem onum ya than seneng serum ban penklan ye ka parti ke jong on kham plut por hopo nong krem constituency namar ka jing Q state jong ka parti HS PDP kum ka wein ki seng rilum ka jing yo jong ni ka parti ye ka jing shena kala penting ye babon bat dei namar ta kilawat ikilat kelinti nga try piken mau nadu ka kongres kalawan ban campaign ningkong hangni hapo nongkrem ban sedang how new snem hakini ki shisnem arsnem keladep but sakwe ke parti ke belawan ban ai da katakan nongkrem mission ban penliam no yo ba Ardent kam dei namar ba Ardent umla ban trail ni bola feel hendrei ka long namar ba uni unongelam jong ka HSPDP ulet keleng-keleng but kumba ka pau bakani ka parti HSPDP kala Q state hakilang boro but kumba kalau mata ngangi wat mapikin kibadon hakalat patai kubor PUE PU snow baka HSPDP kala nakiu wat hakani election shiteng samoy MDC ngathrai kamdei bangi kop naman ngimju so tanat ban kop ndrei haman laki constituency lara pilai pin yo snow ya ka kerteng jong ka HSPDP ka pen pau bakani ka parti HSPDP kala kiu wat haki jakasor kata ka diga dauba ka bapono kamdei kata ka jing bamla ka jong MLA ban trekam kamdei
Hendai ke dei tang kumno ban khangla ban penong bo ba Ardent un tieng un song no khop be po constituency hendai kumba kalong mata hi ngin hap ban yai trei naka por shak por ngin nang ya naka jaka shaka jaka ban penkhlan ye ka party ka bangi labu ye ka thong ba ka aja kha phrang ngin group ye ka bor sin sha naka party congress kadi ka ta ka dauba kimdei kita ki jingbamla ngapriang ngampala ban lelut naman kadang di tangkum umle ki babun kita ki nong alam ki belodon ki sengilum ki belong chief minister ki belong deputy chief minister ki belong minister shilinter ndai la village si constituency ki jongpi ya nujor ba constituency nong krem kamdon je pher kan khamba ka nong krem constituency shibon sha Jadi kai ke jing yu ke jong pi ke jing wan jong ba chesela atu kan punchong air nem ya ka shuki ke jong pi ko menta ko mu nom ikman jong nong krem constituency pi ngamtep kum u nong tho khubor leni u bodon hakalat pathai khubor hadu kan nu philong serious ye kata ke jingkli nama ba pi ngitip UHS sila UHS sila ka nongkrem constituency ketip UHS sila ka jait benriu ketip UHS sila but upai ba jong nongkrem constituency ude upai ba o kam start ban bishar nadu ya ka ktien ka thli ka khana kania ka jutang ka pisai umdei upai ba ubabit te upai ba jong nongkrem constituency uladep ban kentat haki artlik election yau ni orang ba hadin bolongan pai te kata kalong ka juba ka bangadon banong ipi kindiat ya ka ba ngin sapoi ka tu ka benta menta pat ya ka ba nga kwa ya ka ban bu ke jingkli ke hangni ka ba jongpi kalong ha ka bai de bat ka jingdon benta ka jongpi menchua ba ka UDP bat ka e ka ba pelong ipi ban mi no na ka tu ka seng ka ba de ka wai nak seng rulom ka la kham pa hadu menta ka don hadu prangut ki nom ikmat apo ing darba to ai pi ya gari ngala de ban keren ba akapor banga jet bandrung shigi UDP ngajet dakatahi ka jing perkhat dakarukom perkhat ba ka de ka wei ni ki seng rulum ki ba khlan mo wat kum wei ni ki nong yam seng balang ki bangila pan khlan ya ka seng ha ki tu ki por ngam sim la jet da ka party ban thau seng thamai kumbalami ki wei pat ki seng thamai ki bam ki bala kentat ya borok ki seng sanyima ki bladon ba kimlong shu ki ba bit namta jingi kum ka jai menriu namar kata rau ki sami ki party thamai tendai nagale yang ka jong angale jet ban rung hapo ka party UDP da ka rukom perkhat bagari ka party rulum ka seng rulum ka baklan bat ka bandon yikin nongrim ki bas kem namta ka ri ba ka jai menriu ka chi ndai ka bas ngusi kalong ba andang ladon ha ka party ngasem ngalap ba ni ong ba ka party rulum ndai kamdon yikin nongrim ki bas kem ki nongrim ki ban pinshisha ki issue ki ban pinshisha ba ka dei shisha kata ka seng rulum ka kindiat la ban batai kai kata kan nongrim ka bomdon jing shisha apo ka UDP pi ngathrai phitip ya ka jing sha ba ha ka snem aja khatlai ka party UDP kal ai ticket yo bom dei utrai mulu utrai jaka lani ukhasi lani ugaru ngila banong kani kala bu ya kata ka rukom perkhat bat ngala persya juri ni hendai kila ya syakhrang bat ru ha ke bengi pai si ki issue ki ba kata ya ka jai menriu langi pai issue jong ka jingti urinam ka UDP ka pediam ya kata ka pre project maki ong kamele pre project hendai ya ka jingti uranium la penbet da kata ka rukom ba onwanra haki arbenta ban split into two parts ya ka mining of uranium hakas jela ka jing ya ka part ka maningkong ki ong ka pre project development ka bumut shwa ba kanon kata ka project ti uranium kinwan so kita ki pre project development ki surok ki hospital ter kum ter ki school ba kum ter ba hadin katakan sawan seka ka milling and mining pe ti kani ka seng ka bade ban yeng halo ka nongrim baskem mo kaban kata yangi kom ki red part kala priang ya kata habangi pai saka ILP airline permit kawin ki an ki ba klan ban yada ya jing rum kerthep jong unongwe kani ka seng kala wan shakmat ban trwa bangi don kam ban wan ra da modified ILP om ka tu ka ILP ka ba ningkong ka ba klan namar ka kom perkhat ka jing kilong ki perkhat ya kita ki nongwe pat ki badon hakani ka sorba shulong haka ba ka jing sha kanum don ka jing ta la dingi wan ra wadi ka tu ka ILP ka baningkong
kini ki nongrim ki ba penlong yanga bangan pet bakani ka party kamdon ya kata kerukom perkat ka ba scam leni kerukom ya ki nongrim ki ba scam nam takari ba ka jamre dei nama kata ka sa penlong yanga bangan shimi ka sin jam ban mi no nagani ka party ban penye soil di ba ka party HSPDP Dei hot piong ba ka dei lemba ka nongrim jong ka UDP dei ha ba haswa ya ka ban ya kendo ipi la yo ya ka ban tu boj napo kinongket kam jong ka UDP ya ba kidon ki ba ong ba ka dei ya ka jing don jong jing long ka jong pi ka jing thut chen nadu ya ka ba lawan ya ka ban ya sno ya so jong ba polling do sa ka UDP mar philadon hi menchua ki jing ya surat apteng ka jong pi ba polling do kan no pi ki babon ki brio le se ki laban perkat kumta laban don ki bam don ru kum kata kar kom perkat hende ki babon ru ki bashim kabu ban wan ra nakapor shukapor ya kata mo ya kata kamat jingkren banga na thutshen lani ngammon yu ba polling do ngala jukren ye kani hagi babon ki benta hagi babon ki rensan ngam don daw shimet ye no ngam jukwa ban shim daw shimet ye no manga tipel de ngadang don ki jingduna tenri la dengi poi pat haki issue lani ki mat lani ka nongrem ngam la bani pen batno kata ka jingong ga jungki ka di tang kania politics mo ban pen thami ki pai ba badina kata ka daw henry haswa bo ba pol unwan bandrung ngila bon shibon ki jingya tungko opo ka party UDP ka bangla yeng ban ya peninia ba ki nongelam jong ka party UDP te de namar kata ka daw kata ka jingong hi banong ba tolesi kumbri ngala ban de bothut chen lada kadon ka jing kendo namanga de tang ubrio tenrei kamdon kata ka kom perkhat banong batang namar bo ba pol 1 sapo ka party UDP ngan mi no ngalapet lada ka khnam kum ka party hapo ka jinglam ju ba pol ka yeng scam halok ki nongrim ki bakila klei supai ba ngatharai ngan pene eladi bangani so le siwar kata ka party tenamar tangam don kata ka kom perkhat banong namar bo 1 ba pol tang na ka daw ju ba pol ngan mi no lada ka nongrim ju ka party ka scam larki wan sagi wei banang pen klaim nga so kan nang pen kemen ni kamen sim ka jon tenrei lada ka nongrim ju ka party hi kala bakla anda wan samanu menuru kanam la ban khang nga bangan mi no nakata ka party halor ki de nongrim ki bakala ba atu ka de kata limba ki nongrem ya ka ba pelong ipi panom ya lang bat ka UDP hapo ka yeng dar ba tho anya po kanwon jong kaliang persya MPF kade hi ka nongrim phi tenrei piong ka de ka nongrem kniak ngan kni ktien ka ik bat ka pelong pat ak tu ka por wat hapo ka long khongpong bat hapo ke HDC pat ba ka UDP ka don bentalang hapo ka arpa ya ka balai lam da ka HSPDP nakata ka daw ong kade ka nongrim hi ka bangi ngi jit bansong marwei hapo opposition omni trelang bat ka kanhon sendrop hapo ka opposition namar ngimpat snow scam ladangi la bani ya ringkat bet habaro ki issue lani yo ngi thot no tangkat tu ne por tani ka ba pi kawan ka election speaker unongelam jong ka liang persya ubade president jong ka UDP upriang yo iti mandal bo unlong kum speaker ndai na kaliang jing ngim priang kum ka party ngim ko abo u bamdei na ka jai brujing lani a non indigenous person un yo yakat kata ka shuki kum speaker namar ulet sabar ulet ban mi khmat ya ngi kum ka jela bad ngi kum ka jai bru bat kidon shibun ki issue ki beplei ki bangi tungkho apo assembly ngi jet bandon ka opposition ringim jet ben ya lang namar ba kinon hi ki issue ki bangi ne laj kinon ki issue ki bangi no mi ha kidei be halor ki nongrim kam dei ke ka pi phai se pok district council pi ong baka don ga jing ko am don ga jing ko hadin bangi ngila job ya ka MDC election house name arja kha saw ngi de mangi ke ba job bontam bat kani i kumba kan de ka linti ka banyalam se ka jing trelang jongki sengrilo lingba ka district council lingba ka arpa bat le se kala ban poistu arja kha pra tendrei katar ko feel no ladade bangi ngim kwa bani trelang bagi senglum ngi bon mangi mo na prengi senglu ngila bani keren ngila bani tre be ki we ki senglu ring le jet bani tre hi para senglu phi kata phin pin ba ngidon ye ko kom perkhat bet nam ta nongrim nam ta ka jai mri ngidum jet bani tre be ki we pat tang namar bangi mi ha rei le se kalong ka jing sedang ka jing khmi ti ba nang ni shakmat ka nya kata ka jing tre lang
bangila ru banyo ya ka bor sensar ha ka sinam arja khat pra ri ke ber khoi ki jing khimi lenti ya mentah mo ya hadu mentah I kumba kil pulong Ardent hoi pi ong ba hak tu kapor ka HSBDP ka bun brio de ya menta apat kat banawan kisngi kemangi I mentang kidon stang arngut ki MDC apa ke CDC nakanu ka daw ya ka ba pila ya ka ban pi ka daw hi ka ba penlong pi ka daw hi ka ba penlong hapo district council ba omdei tang ka HSPDP lesi wat ki weru ba kinang duna brio na ka por shak por kadi ka jingbam don jong ka an kin tiap seng pi ka jingbam don jong ka an kin tiap seng kadi ka weni ki daw ba ki ba penlong I ba ni ngen poi bandon no stang arngut pi kum ka party HSPDP ngidon ni ka nongrim kumang ong pi bat halor ki nongrim nginum ya pen ban no bat nginum syaru ya ki dekhot jong ka party HSPDP beginia persya ya ka nongrim jong ka party ka don ya la ka jong ka disiplin ka party ka don ya la ka jong ka kom perkat ka party ka don ya la ka jong ki issue tilara mentah ki dekhot jong ka party kile persya ka party HSPDP kum ka party ka haban sim ki lat ki senjam ki ban penbet ya kita ki jingle persya seng jong nu dekhot ani jong ko dekhot tilara ta ki bakum kita ki yaija bat ngamnget bakan jah tang hangi ke parti HSPDP leni kal aban jah ki wer ki parti lara ki kwa ban pene ya kata ka jinglong bet ke jinglong renti hakar kom trekam bat hakar kom long khot jong nu brio hapo ka parti kindik insai kata ka bentang in sakam ya tai sibet apa dei mam tangin poi ya bedei bat kamat pat pi kumu presiden jong ka HSPDP hadien ba weni ki nong seng jong ka HSPDP balong presiden barem jong HSBDP I ba hopping stone lingdo ila klat no pila shimti kum presiden but latip yakani ka sang makade ka bla paj or paj naka APHLC haus nam kandai spa an rupra manta ka dan pok ka jingilam jong pi kumnong in I ka HSBDP makanang yeng pat nginang I pakanang kiu shaprang hapok ka jingilam ka jong pi kalong ka jingkli ka ba sodnat bat kumbang ong ip ka HSPDP kumbagalong ye manta kalanang klan ngelala ban seng yaki tanat prekam ki haki ka keleng ki district hapo khasi Giant Hills district ngelanang la ban penrung shibon ki dekhot shapo ka party nadu ki riustart ki rushampang ki samla ki barung bat ki bon ba ki ba penyeso elade bat ka party HSPDP tenrei ka rukom trekam ga ji kamlong ka rukom trekam hakaba ngin dapan pau perthai ya ka jingklan ka jingi rikumba kalau mata la de village boy pin I baka HSPDP ka don ya ka bakam judon shu mata la kano P1 se Shillong city mata phi snow ka HSPDP ka don village se Giant Hills ka HSPDP ka don shawes ka lanang klan tikini hi kidi ki dak kishin ki ba ngala banong baka party HSPDP ka lanang ya shaprang baka nang yobor but daka jingerman ba ya ka ege thong ga bangingi bo ngin la ban penurlong daga jing Riewkhmat jing pai ba shaka party HSPDP lataya kerkum ka constitution jong ka HSBDP kamat ka ba ning kong e ka ba ka HSP ka bo along ya ban penyo no ya ka jala la ka jong nam ta khasi jantia state ko mangitep kat kum ka article 371 kai ka jingthmu go jong phi hatu phin bot DNM yakini ke bala daban bo pa constitution jong ka HSBDP phi ngathrai phi bagla banong ba ka HSPDP ha ka constitution ka jong ka bo ya kata ka mat banyo no ya ka jong jala ling ba kata ka article 371 ka article 371 ka dita ka wi hi ka banta phi ka article 71 ka ngathrai ngi sothu shai ka article 371 ka article 371 ka special provision bala ye ki state hapo ka India but ka Nagaland kala yo ya kata ka Mizoram kala yo kata ka Nagaland ling ba ka 371A but ka Mizoram ling ba ka 371G tingingi kwa nomor kani ka dei ka an ka ba kerpang ka ba khlan ban pen scam ya ka hok long try ka jingi ha ka bidei ba ki katto ka ni ki benta ka jing kum ka jai ben ryo ha ka tian nong we ling ba ka constitution kong notwithstanding anything in the constitution no act of parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas. Hakibri 371A. Nangtaka administration of justice according to the customary laws of the Nagas. Ownership and transfer of land and its resources. Kini gidei ki hok long try ki jing.
te anum don gunu nu ko an hapok kari India pi de nama kata lada kadon ke jingi tungku apreng ka sarkar jela ki an ko sarkar jela but ki an ko sarkar India hagi bidei begini ki benta lada ngin jindla yo ya ka article 371 ki an ko sarkar India ki namla ban pre onamla ban penwit ya ka sencha shnong ka sencha thau onamla ban penwit ka bishar ka khadar kat kum khasi onamla ban kini kan thadi ka hok nong kan ti ki jing ya ka khando ka jab bari ki mar po khando kata ka de ka article 371 re ka long ru ka jing angnut ka jong ki nongelam ka jing khamtam nongelam jing bla khlam no mai hupeng ya ka jela bangin yo ela ka jong ka jela ti kum ka party kampat kenria na kata ka nongrim mo ngi khmilti tenrei ka linti ka bangi ngi ya banyo ay kata ka compare lese na ki linti ya haki snem ki bakam menshwa ya ka bakani ka don hakur kom perkhat ka jing bat ngin hap ban pinyo ay ka bangi kwa lese om tang da ka ay ka bangi perta om tang ba da ka ay ka bangi hla shaba rei ru da ka buit ba da ka jing start ka bathmai ka bangi ngim da kwa banong bangin bu ya kani ki isu hakmat ko magalong rei kai kadon kan yai don hapo ka party HSPDP bale se ka wei kesi la ka poi ka ta ka por bangi la banyo ya la ka jung ka jela rei shaban poi ka ta ka ek bangi ngi don kam kum bangi long mata ngi don kam ban pen klan shwa ya ledi pi ka ta ka ki bangi ka ba hakmat e shwa ka ta ka long ngi don kam ban pen klan shwa ya ledi ngi don kam ban pen kre shwa ya ledi bangi yo ya ka ta kum bangi long mata ngi yo ya la ka jung ka jela ngi pat pen kre pi dei bangi pat pen kre bangi pat yo upur usama du manta dei bangi pat pen kre bangi safil ki bobon ki issue nakamta ki longdin ki mandien lani nam ta ka jela ka balai ki de kita ki nongelam ki ba khrau ki ki por ki bamcha tik ei ka ba don kamingi menta kalong kum ki nongelam ngi kwa bang nginlong ki bala khre aswa la ka dei bangi yo no ela ka jong ka jela lani da ka dei ban kum nu ngin hab ban pen kre ngin hab ban pen klan bat ngin hab ban pen kam khambon da ka bor jabe ba ka bor perkhan Makidon ki nongkit kam jong ka HSPDP ki bananduk kapor ke jong papi oi mai hoping ki ong ya ka ba kum kani kamat shimla ya kran chu akan nu jingelang ju ka HSPDP na do bashim TV kum nong yelam ki ka ba pi hot ni so thu ka e ka jik penchai ka jong pi tama ka e ka ba pelong pi ba klam ka jing penchai pat ki em kan banong bakan don kata ka jing bomekran ya kani ka benta ngatrai kan don ki bakala namar yakani ka rai ru kanum dei ka rai junga simen ki babon ki rai ki bangi kren ki dei be lingba ka Central Executive Committee shim me ganu ka rai te ki jingkan tho ki wan na ka diang kamon ngim la ban shim me ka jingkit kli tan rei hapo ka party ha ka Central Executive Committee ni je kren kumno bangin ya shakmat bat ban yalam me ka party kam dei be tang da ka rai shimet ka junga bangan surai manga ban mi manga ban le chato em yaganu no klem darai po ka CC ngin ma ban sei shabat te yakani ka mat ngilai kren bonsin but ringkat ba ki khot jung ka CC tendela da don ki ba pi omopi le se ki ba ngi ngimtip ha ka jingtip ka jing kom ko party bandon ki ta ki khot ki ba pan pau kom pata ka jing so tingi mla ban shimi ka jing ki kli ba ngi mla banong hello ta banta kinjat badan ngatai kan kan de ka sien ka baning kong ye ka ba lingba kan ka jing kli bangan bu kmat jong pi ba pinyo penchai ru pat ba kadon ka jing kno umtang ki brek bana shabar re wat na po ka HSPDP ru apide yu nong elam bole don bor pat barai marwai ke ikba pidon banong pi kalong ka basudrat namar pi ha jing sha daladi yeladi bangan penshai kata ngam smolong ka badei tenrei ngam tip pidang kan mau nem ya ka ka jing penshai ka balami na ki nong elam no vice president jo ka party no secretary jo ka party na ki khot jo ka CC kebala kerenchai hapring ki ha ki lat patai khubor ba katu ka jingkno bo Ardent ude ubale don bor bo Ardent ubale marui kalong tang ka jing persang ban pen tho bria ya ka party HSPDP kam don ka jing shisha ka bakum kata mo tenrei kamlong ka badai yang abang ngan penshai daladi hakilat patai khubor tenatrai kan khambha lada ngingi pai din khindiat ya ka jingkren jengki dhot ki jing ya ki nong tho khobor ki bala kenturu bonsien ban snobha ban buram ya kata ka jing sngo ka jing ka party ka bala penshai na ka por bakam don ka bakum kata ka jingle marwai ka jing president lane ka jingle don bor namar ye ki boro la rai hapo ka party CEC bat ye ki rai jong ka CEC ka babon ki rai kum president ngan hab ban pentrikam tele se bangimi shabar ban pentrikam ye kita kirai juga parti ki beri gubun ki ibe tengu ba Ardent mo bukuren
Namar ngim keren lut baro ki khot jong CEC le se kala mano kata ka ba kibri ke laban ong bu ba Ardent ule don bor ndai kam don kanu ka kam ka jing le don bor na ka leng ka junga kum takhan diat kala bande ka kam po yeng ka jong phi ndai yaba kumba ong mene hi show ban wan ban kandu phi la yo ri ka ban ti jingmut na ki para member ki jong phi yak ba ki ong bakadaw ka baning kong ka dei namar ka kong constitution la dei ban bu e ka office hapo nong ba shillong deu ba Ardent hadien ka jingklat no ka jong ma ye hoping bolong president barim juk HSBP ya ka office la pelong kala ka jong yeng ka bar ka dei ya ka jingban wengno kom ya kini ki MDC kom ba LG nong siet apo nong ston te kum juru ki MDC pat hadien ka ni ka mi ska jingkan tho menta ya ka bau ong ba penia du mshum di bo wei ni ki MDC ba close ba bat pi menta mshum la donchu aringkat bat pi senda de ba mentau lej bai kaban kerchan yu MDC jong kalaban MDC o kertong MDC na ka khnam hapun thia po laban pat kidan nu kiwi ke bai dei bat ki kam jong ka party ya ka ba ki ong ya ka ba ka blaja dangshen kuma po mairang ya ka ba la spend dissolve ya ka unit ang thi da ka ba hadu ba ki paj ba ki la kin hui phi kaban ong no ta ba ka ta message kala spread link ba ki social media ka ba pin shai ba dailing ba ka ni ka program bang kwa ka ban yo bu paj ba kwa ban yo ka jing shai pi kumba pi ong le si kendon ke ba kan penlengo ba kan pen kendit yanga na ka jingong go jong pi re kumba ngil ong kam don kanu kata ka jing le dombo ka ba sngulungo ba pin ong ba ki kli ya ka party office hai ki pelong ya ka party office ka por bang empat room manga kila ban jawab hai ka party jong ka party office jong ka HSPDP kalong hai kam de ka ying song ju president ne ka don shwe ne ka jingkli ka long ba kata nga ko ban sha shwe ka wete hai kam de po ka ying song ju president uberim ngidon se shwe pat ka jaga ban plo office bat ngi khlem rai ban plong office ni hendrai namar banga nga shong ni ka suk bangi ni kendo na kata rang ngi ji kendo kumbalo mantang ngimdon ni ka party office ka babyang bat pitip ne pimtip pementang la penkre ka jing shna ka jing penkre e ka party office kala ya sha what happening ka jing kum ka party ka bangi dunan ring le sei do ayap do em kum ki khot jing ka party ban peniang ka party office long ya kata kim yi bat le sing indai ka party ka baning kong ka bangila ban pleno shen ya ka party office na pring pat ki wei ki seng ki balarim bat ki baklan today na mar kata raw ngasngo ban ong pi ba kita kin dei ki jingkan tho ndai kum kin ngelam ngimla bangin shu ya khmi linti ba ka ka ya ka yang jikan bit ka bang ringin i menta ka ba sngulngo ka ba pi ong pi ba ule don bor yo LG ule don bor ki wei ru ke MDC ndai LG ka dei hi namar ka jingle prasha ka jungu ya ka party ba dei ka jingle prasha ka ju ka ba ka party ka lapriang ba kani ka dei ka kamle prasha nama kata dei shu udhot ba dei da ka CC dei ka party but lingba ka constituency la rai kata kabumut ike ba ka rai ka nongstoin constituency ngan chu hukum manganang ni mudi ka rai ju CEC ngan chu hukum manga ngimdon ki khot ju CEC ki ban kran pi bat man ta kata ka jingong ju pi ba sawai u MDC ju HSPDP ulej ban kershan ya u kortong ju ka khnam ka pengo yang ban yo so ka ni ka sing ka ba mala naman ngimdon ka jingtip ka ba kom kata henry kumong ong ipi haka kam MDC kam don ka ai kin tiap seng mo ka penlengo bat le se kan dik sin ka ban kong bangi songo phi ampat don ba pen songo yang ai kata ka khubor bonong bagila don kita ki MDC jo ka party ki bele persha ka party bat nga shukwa ban bu e gani ka jingkli habo mait huping usai marwe bat ka por bu mait huping udang don ki ong bale marwe re on dolayap ki ong bayai ne lingba kani ka khubor jongphi nga kwa nong kamantoy ba phin ong yu ba Ardent ba yai ne bat kat bo dang em phin ong bale maroi mangai be git khot juga party kin sakhi kata ka bangam don ka ke bang le maroi ndrei ka party HSPDP kum bang ong iphi ka don kin nong rim ki baskem ba kanum sha da lele ru em la ka long ki MLA le ni ki MDC le ni ki khot ba kin ya lai lan kat bamon persha ikin nong rim persha ya kor kom perkhat krem de tip lang da ka party wan mangau presiden ngamla bande kata kalong ka jinsha ka banga kwa da kadu kalenti pat pension na ka bede marba hadu menta idang tip kumba
kini ki MDC ya kaba hot kanam ka jongpi ka dangte be kum ki MDC HSBDP hatu phinle lang kunju kumbale LG nongsi marba watu ba morning star ru mentang ibu don akaliang jong PDF de kanam ka dangte be kum HSBDP MDC kaba sosi ang ni kalong ba kabenta jong ki nong tho khobor leni ki media pi kaba sosi ang ni kalong ki babon na ki jinge ki mi lingba ki nong tho khobor kim le ya ka kam kum ki nong tho khobor ki ya da ka jing sngo da ka emotion haga jing sha phi kum nong tho khobor lan ma phi kum uta u ubadon haga ne kalat patai khobor pide banile kat bala ban kren ya ka jimut ka jiparkhat to speak my mind mo ban report ya ka e ka badon haga jimut ka jiparkhat ka ndai ting ting phim le kum ta phiru phi parkhat kum pat ba kum nong tho khobor phile kum pat ba phi wan ra ka jing sngo ha phi nama ka ta phim tho e ka ba don ha ka kum parkhat ka jing lani ka jing thu ko jing la dai upat ba usngu thut ya ka HSPDP unong tho khobor uthut lang ta bo tho ya ka report utho ha ta ka kum kam long ndai na ka party kala shai kim dei shu bat ka party HSPDP kim la shu ban kam ba ki dei ha ka party HSPDP laweng ki na du ka constituency ten rai le si na mar ba ni perkhat kum upai ba ni klet ya ka role ni ka benta ka jing kum ki nong tho khobor ban tho ya ka e ka ba de ban tho ya ka e ka bangi la kren kum ka party ke semi kita ke jing ong ba kidang pau ba ki de ke HSPP ha ga jing sha kam don show kum kata wa pide ho mata phi ho de lamba ka ni ka program ba lamba ka ba TCTV ka kwa e ka ban yo e ka jing sha e ka ba khambanya ya bangi la le menta ting bai ban kendo ba ki Riewkhmat ti ho phila ong ki don ki nong tho ko bor bat namar pide pat ubri ubaya janna ba ki nong tho ko bor kum bangi la tip la branam ye phi tamenta ka e pat ka stan ka jong phi khamtam ka jinge de ki media ya ka bawan hadian makin mi kini ki kanrum kanram phi ngamdon gonu gonu ka jinge pher jimut ndre umdon tong wi nong tho khobor kamdon ta ka wi ka kot khobor kamdon ta ka wi ka electronics media kamdon tang wi nong kali len umdon tong wi kormen ngalam nong ta ka boborom mi phi ne ta habang ong kamut ya baro te ngong kidon kinong tho khobor ki baya da kata ka jing sngo om kum ki journalist ndre ki le ku upai ba ya ka kam ki tre ka sniu la de jing sha bangi la kren ki tho be ke report ya ka e ka bangi la kren ya ka e ka jimut ka junga report ya kata ndai teng teng la da phima ban kem me ka jimut junga phi tho ra ka jing sngo ju phi ka sniu no bat kani ka pen klumar jimut iki pai ba andai ka ba shai ka long ba ha ba kan na ka leng ka constituency kila kentat iki na constituency kila weng iki namar ba ka central body kala batha iki ba ka long kumta ka jingle ejuki klong persha aseng kala de ban kut no tanga tao te ka jinge mi ka juki ngangangi ba ka de da ka jing so juki katu ka ni le se kita ki ba tho ai kot ko body ki bu kum kita ndai ka jinge de hi ke jonga bat nu banu kham tam bi no tho khobor namar ba ngasngo ba ka e bang don ban kentu yi no tho khobor la ne wa electronics media kalong ba le ho ga la ka kam mar phir la ka ban ta ban shakri ga jam re ma ka e ba tho hau nong sai ma ka e ba tho mo por upai ba upuli teng teng dun ki pai ba ki bi bethem ki shime ka kum gospel truth mo de na ta raw nga kentu ki pai ba ba pipuli ko khobor wa jupuli mo puli ko ba ba phin shunge be phidon kam ban pin shisha ba de ke bala tho ko khobor teng teng kamyang ha ka an mo ha ban pin shisha to hangi ki ba su tho ka byang re bo bi uthem bom su tho te na ka taraw ka don kam ru ya ki nong tho khobor ba kin long sensible ke bekin sotu ya ka kamram ka jengki ban persang ban report ya ka e ka ba utu ubri ukren la ne ka e ka nongrim ka ba utu ubri uyeng la ne ba ka party ka umdei ken ban wan ra ka jing so ka jing pisimet ba pinon ra no ka jing so jung pa ba ha ka jing tho ha ka kam ka jing pi ka long ka ba ka ka ne si nga i kita nga shime ka kabul ba jing pi ngamdon ban penrem nei ban chi pen ilem ban ye telem namar ba ka jabri jing ferit pa plat teler ngietei na kaliang kinong tho khobor ngietei na kaliang kinong kilap patai khobor haran kat mo ki nok tri kampai ba lan kinu ki badon kan mata upai ba unyo e ka jing shai ba de ka jing shi shai knyat ni bangin phai byang pat avede ka role ka jongphi ba ka HSBDP hadian ba phishimti kum president ka HSBDP ki babon ki matre kam ge jongphi shimet ki bolong no hatu kopor hawa philong MLA jong ka na ka sang UDP pat hadian ru ba philong tong vice president jong ka HSBDP kata ka de ko ni ki mat bai de ka clean politics campaign
ya ka ba hadien ngimshim lai I ka ba kan don ka nu comments na pi phin kren khamtam hadien ba Narendra Modi u menteri rang ba do kari la penmi kani ka jingpen bana ban pendo no ekin lot sanspa bat siajar kai ba pelong ipi panom kindiat beklem ban ai jingkren habede kani tan wa fila ya kani ka ju kalenti ngathrai ka amlong ba phim yo pet yaki khubor ho ngam sim la kren ya boron re ngala kren yi katu kani khubor ki bakli nga pi namara ki kindiat banai kumbolong ipi ngala persyang yaledi kumunong elam banum ai hi ka khubor lem da don bakli lada dei ban ai ngan hab ban da ya slok bat ka party namar ngala thaj ya gani ki syak no le simen tne ha baki khep ki don baki nong tho khubor ki kli ngam ban se ban jubab yiki ngala jubab hai ki katu gani kat khubor ngom bakani ka jingle ka jung mudi kalong ka jingle ka bade bani ro. It was a great work that needs to be appreciated kata ka kantin ada penor kam henry hakar kom perkhat ka junga ngong nga perkhat senong kondong perkhat iki jaga ala jong senong kondong nganget bagi pai bakin mat be ye ka jinge henry kum bakalong mentapan wala daga jingthmu kolong ka babahan mar hadin bakala mi ka tu ka jingjala kli dagi katu ani nong tho khobor ngala ai ka ta ka jubab bar kum bakalong menta ka ka bang kren ba pen pa bakala ban ka jinge senong kondong kalawan ra sa ka jinge ka bakrau haka ba ka rukom pentrikam ya ka rai ka jung mudi ban pendo no ya ka sanspa ban sejar ban ile persya ya ka black money mo kamlong pat ka bala penbet janai lani ka bala plan itanat hakur kom kabari kawa bu jinge upai ba ubun ubalang hakini ki singi ki bamata tiban ong banga khlem krani alo kni le se kala mlong tangka jing bami ki jing phi ki katu ni khubor ki balami akinjat abede bat kawai ka resolution ka bla p1 ra meneng lai crunch pangka article 371 de kani ka article 371 ba philawan ra kum tau we ni kinong kmat tong ka HSBDP kumjur kum nong ilam HSBDP ba phiju kran usawat chabar no yang darbar de menta kawan ka jingkan tho kala pat ipi hakbai de kani ka article khamta ma kani ka election ka bamenta ya ka phidon jingtmu ban pendu kadai ka jingtmu ka ban pendu no ki district council ke ka phidon ban ong pi kadon ga jing ong little knowledge is dangerous thaba phimtip ke ga ba ka article lais pa new foi ka ong te kalong ka basuk manta ban ong bu ba den utmu ban pendu no ka district council ka article 371 g ka don po Mizoram re hadu manta mane ka district council hapo Chakama district kadang don om shim la pendu kini kide ki bang ong ipi kinia politics ki bamdon substance but ki bamdon ye nongrem lo pai ba pli ubam tip ya gani ka article 371 tena makata ka basuk kolong balik ban chupin thami be pai ba pe ba den umut banon ra ya kata article ban pendu no ya ka dis council hey don ha kita ki provision jong ka lais pa ni foi ban ong ba on pendu no ya ka dis council kinjat ka ba an sim na ka ba nilayo ka ban pediang khubor ka ba ong kalong ba hoj Mizoram hadien bala yo ban pentrekam ka district council ka dan de kam simla de pat jong pat mizo hi baro kata kalong ka ba alej supat ba ke ba pidon banong khbe de bata menta kei ka jingdon kam balingi wan ra ka article 371 komangal ong ipi mene balar ka don ka jingi tungko opreng ka sarkar jala ba ka sarkar preng ki an ju ka sarkar preng kinum la ban muslia kumbalong menta ha ka jala ka jingi ka article lais pa anyu foi ka kren shai ya ka jinglong trai ya ka khando sha iki mar po khando ya ka sinshar ka khadar ka bishar ya ki riti ki dostor ta ei ken mentangin ong ba kata ka article lais pa anyu foi kan pendo no ya ka district council but menta kita ki ba kren pingi haban sunguthu ya ka jing ya jongi kum ka jabre bat kham tama ka sinchar ka khara kanu jaj ki rukom sinchar ngi lamat hatong iken ma kum ka jabre ka lamat ka sinchar sim bat ka sinchar sim ka de ka thmei jong khasi ka district council ka dei kam dei ka dustur jungi khasi
kam dei ka thmei ka bami ya ka district council lawan ra hadin da ka jinga sai ba kita ki sim ki bolong ki nong sensyar ki bangi labo ki bala tangi ki bakin long ki sim ban pet ban khmi ka jinga jungi kum ka jabre ki kala long tang ki officer jong ka district council bat hadin bangile ya ke por lai ki ban yo no elo ka jong ka jala bat bangi yo elo ka jong ka jala ka arpui trek jong u kala langkot kha khandai spa an yo puar hakata ka ju pasi la busu ya ka para 12A hapo ka 6 schedule hapo ka 6 schedule bat ka district council kalong hapo jong ka sarkar ngimla bandan baro ki bor ki bolong parlen Badan bali pat ka ba te Denmark kata ka daw ngin hab ban persang ban sngutho kan ba ka don ka jinge dei ayu kata ka jing ong juki ke jing mut ka juki baki ong bak article lai spa ni foi kan pendo ya ka district council ngi ko ban sha ngim shai tandi kai ka ba pi na ma pilawan ra kan ni resolution ban dei pila ban withdraw no ru te kai ka ba pelong ka ba pidon ban ong namar ba phim sim la yo jing kershan na kita ki riurang ba kita ki nomi khmat kibla i baru ha ba de kan ni wat akile na seng congress la ni na ka seng UDP bat kiwi ru kibla wat kumjuru upat ba abai de kan ni udan la ka jong don ubo ong ba kabyang don bo ong ba kampat byang kai ka ba pi ka jong pi kai ka daw ka long ba kim sngutho ya ka dor jong ka lai spa ni hui unaga hadu matau dang king ater ban yara la ka jong ka jai mri phimut unaga un shim ka ba kham tlot un e ka ba kham klang kai ka bangadon ban ong ka long ba ki phat ba kim pat sngutho ya ka dor ba ya ka bor jong ka lai spa ni hui lada kin jin la yo ya ka jing sngutho ka ba jiliu ya ka bor jong ka lai spa ni hui ngange ngam ardatin bikin ai ya ka jing kershan Pilaya lenti kan no PE ya ka jingsai so na ka jinga lenti un penchai. Kani ka election sitang samoy kan dai ka way na ka juba. Namar ya kani lai keren pat ba hamal ki election bat baro kila kruit ya ka HSPDP hagwidi ba ka article lai span you foi. Hagwidi ba ka ta ka jing pendo. Lada upat ba jong ka jait mendriyo ka jingi. Jong ka ri ka jing usngo. Bakini ki issue ki ba ka HSPDP ka wanra nakamta ban pen empat ya ka jait mendriyo. Nakamta ban pen klanyi kum ka jela. Kilong gi babakla ngim de ban job tang sitru. Tengin saya page abai de but article 371 la kan ai ne am tau so ba nam ta ka HSBDP. Hindiat pangandon pat skui ka jingkali. Ka badon ba ka HSBDP mta kamat bun ki jingkeno. Ha banyo e ka jingsai na pi ba adan. Kiong ba ka HSBDP ka de ka timbi jong ka congress ado kan no ga de ka jingsisha. Pingat PPE kata manu barha ye ki jinge apo assembly ye ki jinge junga jabre manu baya kruit ye ki jinge persha ye ka sarkar manu baya tai ba uchi minister na ka por shakapor manu bakran persha ye ka congress manu balet ban ong kini no ye ka bor sincha na ka party congress pimu kini di ki kam thok jinge upai ba ka HSPDP ka politics junga HSPDP ngani thu ipi aba khandial ka politics junga HSPDP kam dei ka thok ka shukor kam dei ka penbit pa ba bat kam dei ka penhar kapot na kata daw ngangek bigi pa ba ki i ka sincerity ka jungi hai halor ka nong rem bikin ang bangi dei ka timbi junga congress to itu inga Kawai kalong ladang dei ka timbi junga congress ngila dei ban chumunjur ba ka ka ba chief minister ong ha dei ba election speaker ladang dei ka timbi junga congress nginum move ka to ka motion against the government but persha you speaker ke kita ki ong bagari ke timbi jong ko ngan sim na ka jing o jing nam jong pa ba ba ka jing ekran hang ni hang tai kla ban long ki ham saya no doubt taman re cha ban yo e ka por ka ban yo ban pan jing shai na pi ka we ka de na mar ba ki ong ba ka HSPDP ka joran ka making hasiwa ek ban wan ra ek no ka resolution ne ka motion ru kan ka bangan pen kot ba dan te ka we ru kalong amar ba ka HSPDP kam jukran habai de ka pripol alliance ka kren ba kan sai trelang enda layo jingjab kawai na kita ke ba pipila jukran limba kot kobor indre de limba kita la simpat bat lai kren hang ni yang tai khamtam hagi jingelang pai ba to bringing him tre ka pripol alliance ngela kren sai bangin lej marwe ban ngini khundot abro ki life and directly constituency ni sampai ia ke outcome ni krim jit ban lek ba congress
ban ngi klem jet ban le ba BJP ka ba kiwi ki seng dulum ki lelet ban ya thau ya kata neda mo ka ba ki long ru bang ila dep ki formalities ba ki don ki nong alam barang ba ke bla permi kat kum ki kot kubor la kalong ka ba shisha kat kum ki kubor ka balami bang ila dep ban pen kre sta ka shong stang ka HSPDP ban rai but you Ardent mo kum to president la umon ban bot ka dinjat jong ma i huping ban ya marwai pingi don la ki jong ki nongrim ni pinjngai markat jo lani we maintain an equidistance from both the Congress and the BJP as the national parties pia ban sutho ya kata te dena mar kata ban ni sutho bali ngin ya ong menta tong ngin ya prepol alliance la ngi sutho ba ka ground reality kanum poi shata kindon ki constituency ki bangin hap ele friendly match kadon jimut aingin le ngi hingi ya ka nongrim ngi e ka jing start juk ba number ka bodon kam ka stability ka bodon kam ka stability te ai bu pai ba un jet ya ka wi ka party bakan sinchar ladum so mani ngim lele jet ka wi ka party bagan ka stability namar ka takadaw ngi kwa ba ka government ka banwan ka di bandon ru ya ka stability ka di bandon ka government ka belong stable ngim kwa bangin ni prepol south santli ki party ndala de prepol ndala e job sinchar si ndru bana nyu bana prabang pum Keladi ke pori pai ba un jet ke wei ke party. Ada most two party government kan kambahan am tau pai ba. Tina marta ban keno. Fi kabesuk ban keno ndri kamdon ke jing shisha. Kabesuk ban speculate ndri kamdon ke jing shisha. Dala ban pin shisha ba hoi. Ka HSPP ka making. Ki kita ki making. Hang no ngi making. Teng abang ngi tai ki ban serious. Ye ka jat beri pin ong bangi making. Tendri pin ban smutu. Bahaka debate habangi sutu bangi leta indre habangim don ka numbers batni baling in one rai ka atmosphere ka bam sotana lakalong hakano no ko benta andai we sincerely debate on issues namakta banong bangi making outrightly nga kwa banong ban reject ya ta ka jingong baka ditang ka speculation lani ka jing persang ban penbut nam ya ka party HSPDP sakoi ba klat ya ban rap mane kadai hakabede ba kamuda issue ya ka ba piladap ya ka banya inti piladap ban pelong ka rally ru kanir kala de ka wei kamat ka ba ki keno yo ba Ardent te ka ka ba na kalyang jong pi na mar ho hadien jong ka to ka rally ya ba pilami na po secretariat piladap ban yakran pat piladap ya ka ban wat na jong ka kali piladap ya ka ban kran chupat ba ni pabun balang adu ban taw ngej ba wongim la ban ngej ba Ardent ka ba laga de ka jing shisha ne Kindiat yang bagan ni program apa panyo kalau ke besutna sibon ba karmen ba pi alat sisa hage bide bat kini ki issues ki bobon leng bagan ni ke channel ke jong pi ka mudar ko de ka we ka ba ki keno ba de ba Ardent ring ni pai manta sha ki jingja ke history kindiat bide ba ka muda ki keno ba de ba Ardent ba pangat muda ha handai menu ka sarkar ka penmi ka notification menu ba ka muda kan kentur kan trikam halai kor hapom lakrai hamau ha pernai hamau ngat bat kiwi ki jaka ki ban hap apo to put usam ko bashi spa new south square kilometer menu ka sarkar kapan bana ha to ka sarkar kampan bana ka santrik January arajar kapsan shanu ja kita ki bakeno ya nga bo ba Ardent upen ngat mura shanu ki ja kita ki seng sanjima ki bon manta shani ha ka port election bonong diu ba Ardent upen ngat mura shanu ja kita ki sunjuk ki nong sinchar sinong ki ba persang ban kentho hakata kapor shanu ja kita ki nongelam ki badan power council kilami dei tap hadu unaitung u Julai pada Agos bangin lalum mi to ka rally ka arpa pratrik po madan malki ndengim sele yo lat ban ja chakmat mau klat mau president barin jokori India hakan driu trik jong Agos ngilam march sapo secretary kabalong ke history ka ki pai ba ke to ngala chabom ki pai ba ke la shat set tiar gas ndei hakato ko si kam shim la don ka jekren ka ban seso nomar ba om shim la khot da ki badon ka bor ban ai ka rai la khot yekren ni tan minister in charge home but orvan ka jekren hakato si kam long ka jekren ka ba seso nomar ngi ongin haban yekren biang ba achievement sa sandal ndei hak arfui trik onda ka sarkar ka khot ini onda achievement sa la khot ini harangkat ki bobon ki balek ban ki badon hang tu nadu ka minister bari pe ka home orban ki IAS officer ki additional chief secretary bari pe ka muda bar kum ta ringkat bat nga bat ki MDC bat kumba arfu ingut ki balik benia senran nadu ki katukan ni kirang basnong baik ki seng balang hendri wat dia kata la keno ba ulek marwei bani kenduk ya sarkar bat onda ulami ula de yo
habasuk ban keno kumta Henry ke jimi nak kata ka jing keren ka jing ka jimi nak ka jing keren ka jing kalong ba ka sarkar larai ban restrict ya ka jing pentrikam ya ka building bylaws hasilong ba po urban centers kat kum ka census 2011 baraka tu sing la persyaman klik kita kisnong gi bahaba po kata ka census town no ka sarkar ka kam chimla ke jawab ni kita kumit ba ngidang ong bangidang don kam ni keren pa ye ke namar ka jing persya ka jing kadai ya ka jing kentur put jong kemudah pi kemudah kala don kala trikam hajayaw halaban hamo prem halai mkhra ki jaga sarkar la trikam bro si kata tindri kawan kentur sini ngi persya ya kata ya ka jing kentur put Tenmar taban ong badi uba Ardent ubadi kemura ba pengak mura kalong ka jing keno ke balam ler tang ban persotho pakai pada. Kibay sngap ngan pinkut. Hadin jong kata. Hadin balala ban weng no. Kabaki media kila report bala weng kuma shispa apsaw nak shispa san new saw bala sa tang sanpho. Kat tu kami ki kenhon ki jong ki rangba snong ki sunjuk ki rangba snong na chlong. Ki balik bani kudu chief minister ki bala ada ka jing tho ka ba kata mat yong wat yanga. Ki ba kan tho ba ka jing ya kani burom kamdon ka jing kani burom. Ni khi ya kani nama bom don ba khi kala lek bani kundo ba kila dawa bani ban weng lot ka sarkar kala weng la weng lot ka jing trekam jing muda ba ka bylaw support shlong ro kumjo kai ka baja ka high court ka intervene ka high court ko ong ba kani ka jing weng jo ka sarkar kalong without a valid reason ka sarkar ka pan phai biang kita ki rai ki bangla de ban rai ti yanu pin kano yu ba Ardent la sim ka bu ya ka jing bi jo pai ba ngala pensyai ki pai ba ngala let si kisnong ban pensyai ki pai ba bat ban yuthu ye kini ki jing sisa nganget upai ba mata ulas ta sipor ula ban kadum haba kampat mi ke jing pensyai nak le ko jing kita kalong ka jing sisa ka bangadon ban ong halor kemuda kindiat ba Ardent ka bang kwa ka ban tip na pipan lakat ni tli ki jing keno bat ki ubon ki jing sha kan tho balepat phim shum lami shakmat ka ban pensyai mar pide unong ilam jong sang HSPDP khanang ba ka party ka jong pi ba phila ban I ba kanang ya shakmat re kumalong menta ki ong no ba deling ba kini ki baro ka party kalapat kalapra ngam priang ye jing ong ban ong ba kita ki ba ong ba ka party kan pat kan pra kamdon ka jing pat ka jing pra jing ka party kalong ka ba bakla ba pin ong ba ka party kan pat kan pra kadon ka jing persang ban pan pat ban pen pra ngala ban ngai Hendai ban ong bakan pat kan pra ka party kamdon namar kini ki issue hapok ka party ngilong well versed kini ngitip ba ye kini la sim kabu deki way pat ban kentho persya ya ka party HSPDP ban penduk jing shania ye unong ilam jo ka party HSPDP bagi pat ba kin num pai khmat than ke HSPDP bat shoba Ardent deki pat ba mentang ong ipi kila start balai ngi klemmi ngi lami ban ong bangim kwa ban ye kaja ye ka kam muda namar ki don shibun ba kiri rang ba kiri don brom ki ba ong ko ba Ardent na ya ther than ki ko to ngi la tip ka tu pilale na ya pen phai than kadi kata ka ba plongi bangin ong bangim kwa ban kren issue ki media ngatrai piru pila don ka ta ka por bangi la ong thidi na tangim kwa ban kren ndai menta ka ni ka por ka election ka wan kile chi pa ba ngiru ngi pen pensai ki pa ba pi tenmar kata kalong ka jing keno ni sultanat bang idon hap ka jingele ni sultanat ba borok mata ki keno ye ka HSPDP hendai tanggawe ka bangadon ban OIP karong ba ki jing keno kim dei ki besisa ki jing keno kim dei ki bedon nongrim ki jing keno gi tang ban pen thami upai ba utip u ba Ardent upai ba utip ye ka HSPDP ban ong namar kata ba parti ka pat ka pra kalong ka ba bakala hadu kata ta kamdon kono ka pat ka pra la de phikwa bangan pen kren ye ki khot ka parti ken sakren ha ka por go biang on la de bangin lumi ka si la de phikwa bani kan do lut ye bar khot ki khot ke ba pelong pi ba klem shim na pensyai pan ngila dap ban pensyai te kumno pin ong klem pensyai ngila ong ba ha gode ba kani e kin ye kren ki we namang ngila dap la ka kamram la pen sniu ye ka kam ka bangi tre la wo ka jap ye ka kam ka bangi ni tre ngim dei bangi ong klem pensyai Hendai kum bakalong mentah hapok nong krem constituency. Hak ba kila persang ban sam di kot stem kita ki kot link kedop ki beret. Ngila lai ban pensyai ki pai ba. Balingin tiang ye ka e ka bangim le andai ka por kan poi. Hak ka por ka babiang ngila pensyai ki pai ba. Kam dei bangi e. Ki pai ba mentang ni kil tip menu ka sarkar ka penmana ki e ki jingja menu ba ye ki bat kum ta ter. Bat kum no ba kata kamuda kawan pai biang habalalai. Ki pai ba mentang ki zaman start. Namangila seru ye ki jing sisa ki bangila yo ru ye ki jing ki khubor ki balai ukurwo si ki nong tho khubor na ki nong sisa nong na ka ni ka than ki balai ki jingro ye ki jing le ka jing bar ki bal pandram ye ki we ki besim kabu
Kani kala di kapor bengi le bagadi kapor ka bengi ni ban pensaya ki. Kiniat ba ka namar ka poru ka kamlingkot pat ngi ba adan ngin mentangin poi shkoi pa ka benta ya ka badai nama ba ka parti ka jongpi ka yeng na menta khasi ya ban chong no namta ke ban panim me ka jat ban riu khasi jantia kai ka ba phiu I ma pi ka jingdon kam ban pen kala ya ka jinglong ka jong khasi kumunong yalam jong ka HSPDP I ngayu I ba kadon ka jingdo jingkermen ka bakhrawa ka jai bari ko jingi. Bar kata ka jingdo jingkermen kayalam ka penok men semi ki brio. Bar kata ka jing penok men semi ki brio ka penong ki brio bakin perkhat tangel di simen. Kalawan ka tu ka jing sothat ban perkhat lang ki imang ka salang ban perkhat lang ka jai brio namar la syukur le sena ka por syakapor. Bat kam ipoi sunu mi kawai hadin kawai ka seng mi kawai hadin kawai ki noilam le se ki bo pai ba ushim ba la syukuri ki te ke badon kam ta kalong ban ai jingkermen biang ya ka jabre ban wan ra biang sai sin ya ka jingkermen ban pen im ya kata ka mensim jong ka jingkermen ban ngem dei ban ki badu jingkermen wa ra pring ka jinge bangi dei ban mi ayala di ngaso thu shimet kalong ka ba teng teng ka wan ka jingno mensim ringan la banong bangan kenyo ai kene ka kam ngan hab ban ya syakmat te kum ka jabre ngim la banong ngin chong no ngin sange no ngi don kam bang ngin ya wan ringkat bangin ya tai ki issue ki bere namta ka jai brio ke bangin ya bo ya ki issue jong ka jai brio khamat mo ke bangin ni bo ya ka jing so shimet shadian tamar tang koi ka banganga nge la da kam yo la kar kom perkhat ka ba hok ka ba khoi ka ba suba ki jing persang kin no ko belen ai ten mar ngi haban bo ya kar kom perkhat ka ba khoi ka ba hok ka ba suba dei namar tangala sedang ya ka clean politics campaign ba dei namar tangi beteng ru ban pensutu ik pai ba ka kene ka clean politics campaign ka bala ban weng ya ki sertap ki jinge ki ba ka jai mrio ka ikono lemdanga khot ka donut ka janga ban yakren bat phi nam ta ka jai mrio la rangadang pun ki basni hopo kam don jimut bangani wer phi bangani train ta ka jai ba kata kan mlong ka ba yene ne la ranga khot na du ka donut bangani train kat bat phi khot na du ka donut phi perkhat hok nam ta ka jai mrio ngangi kata kan di ka sinjang ka bani lamban perklan biang ya ka jai mrio sai sin pa kata ka jingkren ka jong pi mut ka don ka jingkermen du ba lara ka wan ka por ka HSPDP kan ni trailang pat ki wi ki sang du lom ngi klembu ya kanu kanu banginu mi kra ilang banu ngi ong ka HSPDP kam ong ba ngi ngilong ka party ka balong untouchable ndrei ngi ong prepol ti postpol bat kinu ki party ki ba kloi ban pedang yeki nongrim ki ji bat kham ta me ka bangi kwa ka long ban a ya ka sinshar khadar ka ba khot ban ya khon ya ka bamsam ban num penslori ka bamsam tala daran ki ba pedang ya kata sali ding kren banu klem de pen de ki nongrim ki ba don klem de pen ki nongrim jo ka jam ri namar ngi ong la ngim la stang la ngi la ban sinshar maroi kata ka ya la ka jong la ngim la ban kot ya ka number mo ban sinshar ta maroi ngin hab hi ban don ki perlo tingin hab ban ye pe ki kloi bin ye tri ba ka nongrim ko jingi ka bangi don nam ta ban ra ka jingkala nakam ta ka ni ka jela ba kari ka be ka jingi ngila yo songo ka tu bede ka jingtuna ka jong khasi ke pat ka ba pi itnat ka bede pat ka jinglong jo khasi bodang dei ban penne yala ka jong ka benta pi ki don shibun ke ki bangi don kam ban penne pi ka jinglong jo ka jai bri ko jingi pi ka jinglong jo ka jai bri ko jingi mo ka bangi don ka jinglong ban isne ye ki prabriyo ka min sim isne ka bajidon ba ka jai bri ko jingi bat dei gani ka jinglong teng teng ka ba penlong ru yengi bangin sha riam ru pat haki wei pat ke ba kham start ke ba kham don buit le se persha yengi ka jai bri ngi ka jinglong ka ba khasi uron pi bat ke ka ba khasi uron la da pi pe pai yu khasi kan long ba phinap bon yu khasi udon ye ka jinglong jong ka hok kita ki jinglong ki ba u khasi udon ki de ki jinglong ki bangi dei ban pene u ba ya ka jing shisha pi we missionary hakikat pras pa hakikat pras pa tamangam kan mau thik kan no ke snem ka bo pen pau ong ba a true khasi always possess truth and honesty but kata kadang don hadu manta pidangi hagi babon ki jaka ngadangi ya kata ka jinglong
Hendai kini kelas dang ban slor, anong ipi kelas dang ban tron, namar ba kalami kalai le persya ya kathama ka bang ngin ni la shenu ha ke juk ka mata bangin yo ya ka hok ya ka jing sisa. Pi kini ke jing long ka ban penim ya ka jai beri ko jing. Ladangi phai biang syakata. Bamanga ma phi ngi bat holiday ya ka jing sisa ba ka hok. Kadi tang kata ka bala ban. Wan ra biang sai sin ka buram. Bat ka party HSPDP mata ka doni ka thong. Ban wan ra biang ya ka nam bat buram balaja. Kita kira ki qualities ki bang nala de ban ong ipi ki bakum ka jai bring hapan so Kiniat ba Ardent sakoi pat ka jingkali man ya bet shiki jingkali menta habai dei pat nama ba HSBDP ka de kwai ni kisang ka ba munju peniang kertong na rilom garu ndei ka jala ga jongi menta ngi yo mentri rang ba ubde na po rilom garu Dr. Mukul Sangma ka e ka ba piran ban ong habai dei bat kani ka jala ka ba menta ka badan hapo ka jingelam ka jong Dr. Mukul Sangma pi ngimla ban len pa ka jela ka jingi khamtam kini ki benta ki ba shagani ka liang ka jingi lesi ladingi phai ya kar kom trekam ka jong u new chief minister mta kadon ka jingno shiliang ka ba khrau do kata kata bat ka jingno shiliang ju khamtam ka jing plate jimot ju ya ka constituency ka jong shimet ki ba bon ki ke lara shapo Garo Hills andai janungin kano ka kongres kamde tang ka jong Dr. Mukul hakaba ki bon ki nongelam khasi ki jong inang niru ki don mo ki balong ki nong kersian ki jong tinga slow ba kala dei ka por yangi bangin pet lara ki nongelam hapo Garo ki perta bamdei bale shliang ya gari rum Garo bali ngi hangni ngim yo lem ki nongelam ki badon po party congress ki banut ban kren hapo ki cabinet ki banut ban kren hapo ka party congress ba mla ban long ban pet shliang pi yangi kindian pira shatai shikhum te kata kalong ke bang ngi te dei nama kata ngi ngi khmilti ba hak arja khat prang ngi yo ka sarkar ka ban pet renti bar ka sarkar ka ban le hok khamtami kani ka than shene kala ka ban long ka jingkali ka ba khadu pa Ardent kuma piong menta ba ka HSBP ka don ka jinga dinti lada ka yo ekalat ka jingkershan pat ba kan thau ka sarkar ru hato ngila ban ong ba phila ban long ru chief ministerial candidate pi ka party ka don ni ka thong tenre ban long utau no ngelam jo ka sarkar hoi ka party kan kemen lada ka yo ban yalam ka sarkar tenre ban long no ngelam jo ka sarkar le si utau chief minister ka song garai jo ka party mo ke namar ya kata ngim pat ya keren manta ka dang long ka jingpen kre ya ka thama ka jingpen kre ya ka jingle ka jingpen kre ban job shibun te namar kata ai bangin sajam ya kata kalinti mo on dangila poi ha kata ka por ken babang kumbangi i kan nuksa menta demba kani ka by election paro ki party ke lai penyang kertong lot hamalai constituency ha aja kat paru ngangai kan long kumju i kai ka stand jong ka UDP jong ka HSPDP kat nusit pinyo hi ngi ngim jukam trai kat nusit nginyo ngim dei ka party ka bejukom ka ek blaja hapo ka election shiteng samay po nongston nga try wat hakilat patay koboru kilami shibon ki analysis ki assessment mo bat ka HSPDP kam ju khampau kerteng hakita namar ngiru ngim da kham kwa than bangin kop hakilat patay kobor mereka ek bangin don nishane au pai ba ten reka result lani ka jimi jong ka election shiteng samay hapo nongston kala long kumtu hapo kila yo ya ka jingjop kabodon buram ti yaman taru ka ek bangin don kam banle ngishu don kam tang ban tribet taman pen smutu opai ba bani thu bangi kwa ban kurup ya ka borsen shar na ka party congress da ka jingkershan ka jupi halor kini kiman tingi da community bangin yo ya kata telese company ya kata ngin sala ban kren on da klapoi kita ka por jingkali ka bakado mangi don stang kat tu kat nisngi kata stang apo artayo ya ka ba pat ba njit kita ki Riewkhmat ang menta ka district council ke HDC but HDC kat no seat pa Ardent pikerman ban yo pi ngalong pi kataru kan ha ba ka ju hi ka jingkali ka bala ringiong ki bri kan ngi la ko ten ringim kwa ban liat ha kata ka jingpen soi ka jong pi banong ba kan no seat pin yo reka e ka bangan ong pi ka long bangi kermen bangin job bon ha ka ni election ka pamenta kata ka long ka jingkermen ka jong Ida gitu gi jing kren ni
ai kublei ya kapor ka pakodor ka jongpi bat ya ka jubab ka basai ka jongpi ba Ardent mila Basaïawmoit bat nganget balingba kani ka program ya bang ila yo ya ki jubab ki basai ka long ka bantai ya pat ba kani ngi ai kublei pi ki pat ba ki papet ya kani ka program Markhmat ba Riewkhmat kublei shibun